Kene kadi ke jingpen bena ke balawan long ba ka party Voice of the People Party lani ka seng pra hakaba nakaliang jong ka Voice of the People Party sora kalakot lawer sobhalang ya baro ki pajba ki badai jong ka constituency sora sya ke jingyalang ba khadu e jong ka party kata jong ka party VPP hakaba yadai bat kane ka election MDC ajar rapsan hakane ka sngi pinyo ya ke jingpen syai ya ki nongrim jong ka party na iba Arden Miller Besayomen presiden barangba jong ka party bat kumjuru na ukartong jong ka Sora constituency ita iba John W. Thaba. Tikam tala karpat ya ki longkmi longkpa ki khun samla baro jong ka constituency subha banya poi hakate ka sngi kabadon ka jingalang ba khadu badru ha ka jingpensyai bayade bat ka election MDC jong usnem arjar arpsan bat katarik kandei ha ka khat khandai trik bunai ba arjar arpsan ha kapor RBJ janmit lane RPM bat kajaka an penlong ya kate ka jingalang paitba ka ba khadu e ka de hapo madan rikhana kublei shibun na ki nong penyai jong ka Voice of the People Party Sora constituency